Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. U Bah Prestone Tynsong, uba dei u Deputy Chief Minister, u la bitar, u ong kane ka seng mrad phi ïatrei bad ngi baroh 5 snem, phi ïatrei lang, mynta por election phi kynnoh tang ïa ngi. Ap te la dep ka election, ap te la dep ka election, ngin pynshong tnum bos. Ka party te ka dei tang ka uniform kein. Hynrei em paidbah ba ïeit, ka party kam dei tang ka uniform. Marwei phim lah ban thaw aiñ ha District Council. Marwei phim lah ban thaw aiñ hapoh Assembly. Marwei phim lah ban thaw ïa ki policy, ïa ki program, ïa ki aiñ. Ngi donkam kaba duna eh 16 ngut ha District Council ba ngi lah ban thaw ïa ki aiñ, ki program lane ki policy. Ngi donkam kaba duna eh 31 ngut ha Assembly ban thaw ïa ki aiñ, ki program, ki policy. Ym lah ban shu leit marwei hapoh Assembly. Mynta ngi leit kylleng kylleng, ngi ong ba ka party mynta ka buh thong ba ngin ïoh 70 na ka 100 na ki nongthep vote ki ban kyrshan ïa ka VPP. Balei ngi ong kumta? Kam dei map paidbah, ïoh phi sngewthuh bakla, ïoh phi ong ba ngi kop, ai ngi la jop MP, ngi la sarong, ngi la kop. Em, kam dei kumta. Namar ha Nongstoiñ bad kylleng kine ki constituency ba ngi leit, ngi la ïakynduh naduh ka por MP, shibun ki nongkyrshan Congress kiba ong, Bah Ardent, wat sngew ei, ngi te ngi dei ki nongkyrshan Congress naduh mynshuwa haduh mynta ruh ngi dang sngew kwah hi ban phah shuwa da ka Congress shapoh Delhi. Hynrei naduh ka MDC bad ka MLA ngi la rai naduh mynta ban ïadon ryngkat lang noh bad phi. Te na kata ka 55 ngi tip ba ngin nang kiew shuh shuh. Nangta kine kiba ïeit shisha ïa ki seng riewlum, kiba sngewthuh ba dei tang ki seng riewlum, kiba dei ki seng trai ri, kiba lah ban ïada ïa ka hok long trai ka jong nga ka jong phi. Kine ruh ki ong, oh, mynta te ngi la i ïa ka dur ka dar kaba shisha jong kita ki seng riewlum kiba ngi ju kyrshan. Shuwa ka election, oh, ba beiñ ïa ka Congress. Shuwa ka election, oh, ba beiñ ïa ka NPP. Da la dep ka election pat, da synshar ka Congress ruh leit snoh. Da kyrshan ka NPP ruh, da synshar ka NPP ruh leit snoh. Da la wan biang ka election, beiñ biang ïa kita ki seng ba ïatrei lang. Beiñ biang ïa kita ki seng ba ïatrei lang. Kat haduh ba ki nongïalam jong NPP ki la bitar, khamtam u Bah Prestone Tynsong, uba dei u Deputy Chief Minister, u la bitar, u ong kane ka seng mrad phi ïatrei bad ngi baroh 5 snem, phi ïatrei lang, mynta por election phi kynnoh tang ïa ngi. Ap te la dep ka election, ap te la dep ka election, ngin pynshong tnum bos. Namar ba ki la sngew bitar. Ha ka jaka ban sngew rem, ha ka jaka ban sngew lehraiñ, ha ka jaka ban kylla kaba mut, kren sarong pynban. U la ha tnum bos kein ba kham pyngngad. Oh, la lehraiñ lut ki nongkyrshan seng riewlum. La sngew lehraiñ, la sngew poh ki seng riewlum. Na kata ka daw mynta kat shaba ngi leit jong, Bah Ardent, ngi la i shisha, mynta dei sa tang ka VPP kaba dei ka seng trai ri seng riewlum kaba skhem ka nongrim. Bad dei halor kata ka nongrim ngin ai ka jingkyrshan. Dei na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, da ka mynsiem kaba sngewrit ngi ong ba ngi buh thong ba ngin ïoh haduh 70 na ka 100 ki nongthep vote kin jied ïa ka Voice of the People Party. Kumba ngi ruh ngi la kam trai haba ngi seng ïa kane ka party ban ong ba ha kawei ka sngi ka Voice of the People Party kan sa shim noh ïa ka jinglong, sa shim noh ïa ka jaka jong ki seng riewlum. Ka por kam slem ba ngin sa knieh noh ïa ka jaka jong ki seng riewlum, ba ngin long ka seng riewlum kaba ïeng skhem, kaba khlaiñ tam ha kane ka jylla, bad ba ngin synshar ïa ka jylla ka jong ngi. Ka party kam dei tang ka uniform kumba don kiba ong. Kito kiba la mih noh mynta na ka seng NPP, kito kiba la mih noh mynta na ka seng UDP, kiba rai ban ïakhun kum ki kyrtong shimet. Lada kylli u paidbah, balei phi mih noh na ka party NPP? Balei phim ïaleh na ka party NPP? Balei phim ïaleh shuh na ka party UDP? Oh, ki ong Ka party te ka dei tang ka uniform kein. Hynrei em paidbah ba ïeit, ka party kam dei tang ka uniform. Marwei phim lah ban thaw aiñ ha District Council. Marwei phim lah ban thaw aiñ hapoh Assembly. Marwei phim lah ban thaw ïa ki policy, ïa ki program, ïa ki aiñ. Ngi donkam kaba duna eh 16 ngut ha District Council ba ngi lah ban thaw ïa ki aiñ, ki program lane ki policy. Ngi donkam kaba duna eh 31 ngut ha Assembly ban thaw ïa ki aiñ, ki program, ki policy. Ym lah ban shu leit marwei hapoh Assembly ban ong ba ka party ka dei tang ka uniform, em. Ha ka Voice of the People Party, ka party ka dei kaba don ki nongrim kiba skhem, ka thong kaba shai, ki nongïalam kiba ïeit jngai, ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh, ki nongïalam kiba skhem ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Namar kata ka daw ym lah ban ong ba ka party ka dei tang ka uniform. Ka party ka long kum ka longïing kaba don ïa ka nongrim kaba skhem, kaba don ki kmie ki kpa, kaba don ka jingkitkhlieh, kiba stad, kiba shemphang, bad kiba ïeit jngai, kiba ïalam ïa ki khun ha ka lynti kaba dei bad ha ki kyndon kiba pyrkhing. Mano ban teh lakam ïa ki MLA, ki MDC, ki MP, lada ka party kam don ïa kata ka nongrim kaba skhem? Ka nongrim ka jong ngi ka skhem, ka thong ka jong ngi ka shai. Ngi don kata ka thong ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Oh, kynmaw, ka party kam dei tang ka uniform. Bad haba nga sngap ïa ka jingong jong kita ki kyrtong shimet mynta kiba la ïehnoh ïa ki party ki jong ki ba ka party ka long tang kum ka uniform, nga kynmaw ïa u Myrsiang Shah Daiñ Tdong. Une u Myrsiang Shah Daiñ Tdong, balei u Shah Daiñ Tdong? Namar ba u la tuh syiar kylleng ka shnong. Bad ynda ki nongshong shnong ki la bitar, ki la ap kdong, ki la ap shnong, ki la ïoh ban kem ïa uta u Myrsiang. Bad ynda ki la ïoh ban kem, ki mait ïa u tdong jong uta u Myrsiang. Jlang jah ita i Myrsiang la ka im lang ka sahlang, khlem mih shuh. Ynda la jem uta u tdong, i Myrsiang la mih pyrthei biang. Ynda ki para Myrsiang ki la ïohi, ki ong, ko Siang, balei une u tdong jong phi kumne? Ki ong, lah kumne kein, kham kylluid met. I khlem ïathuh ba dei ba tuh syiar shah mait. I khlem ïathuh ba dei ba u la lap u paidbah, u la bitar. Kine ki juh kiba mih noh na ka NPP, na ka UDP, ki khlem ïathuh ba u paidbah u la ngiah ïa ka NPP. U paidbah u la ngiah ïa ka UDP. Oh, ym long phi ban ïaleh na ka NPP lane UDP, lah ban ïaleh independent. Namar ka party ka dei tang ka uniform. The Voice of the People Party kan ïai pynshai ïa ki paidbah. Oh, kiba dom ïa ngi kin dom haba ngi pynshai. Hynrei haba ngi pynshai ïa u paidbah, u paidbah u long ba shai, ba stad. Bad haba u long ba stad, ba shai, u long u paidbah ba la pynkup bor da ka jingsngewthuh. Oh, ngi sngew ba ngi dei ban ainguh ïa U Blei kum ka jaitbynriew. Namar dei ha kata ka por ba U Blei u la sei na pdeng ka jaitbynriew ka jong ngi ïa uwei u rangbah uba la tip kyrteng kum u Bah Joy lane u Reverend JGM Nichols Roy. Une ruh u la ïoh lad ban long u dkhot jong ka Constituent Assembly. Aïu u la leh? U la ïasaid hapoh ka Constituent Assembly ba ma ngi ki riewlum kiba shong ha ki jaka ri lum ngi donkam ban ïoh bad ban don ïa ka aiñ kaba kyrpang kaban synshar ïa ngi kum ki riewlum ha kita ki tribal areas. Oh, ka la mih ka jingpyrshah na kiwei pat ki dkhot jong ka Constituent Assembly kiba la pyrshah jur ïa kane ka jingdawa ka jong une u rangbah. Hynrei sa shisien ngi dei ban ainguh ïa U Blei ba kata ka Constituent Assembly hapoh kata ka jingïalam jong u Dr. B.R. Ambedkar ka la sngew ïahap ban ai lad ïa ka, ban ai ïa kata ka bor kaba kyrpang kaba ma ngi ki trai ki riewlum kiba shong ïa ki jaka ri lum ngin ïoh ban synshar ïalade ha kita ki tribal areas. Bad dei namar kata daw la kynthup ïa kata ka Sixth Schedule hapoh ka Constitution jong ka ri India. Bad lyngba ka Sixth Schedule la pynkha ïa ki District Council. Bad ngi synshar, ka jingdon jong ka District Council ka dei ban pynskhem ïa ka jinglong tynrai ka jong ngi, la ka bat khyndew bat shyiap, la ka riti ka synshar, la ka synshar shnong synshar thaw. Kata ka dei ka kamram jong ka District Council. Ka mih sa kawei pat ka kynhun jong ki nongïalam ki bym sngewhun ban dang hap sah hapoh ka Assam, ki bym em, ngi la dei ban ïeng mynta ban ïakhun ban ïoh noh ïa la ka jong ka jylla. Ka la mih ruh kata ka slogan, ka jingpyrta kaba ma phi ki nong West phi ïa tip bha, kaba ong kumno, "No hill state, no rest." Lada ngim ïoh ïa ka jylla kaba pura, ngin ym shong thait, bad ngi la ïoh ïa kata ka jylla kaba pura lyngba ka jingïakhih jong kita ki riew rangbah ha u snem 1972. Hynrei ngi la ïoh pat ïa ka jylla kabym don ïa ka aiñ kaban ïada ïa ngi na kita ki aiñ jong ka sorkar India, ha kaba dei ba ka jinglong trai ïa ka khyndew ka shyiap, ha kaba dei ka jinglong trai ïa ki marpoh khyndew bad ïa ka synshar ka khadar, katkum ka tynrai ka jong ngi ka jaitbynriew. Ym shym la don ïa kaba kum kata ka aiñ. Dei namar kata ka daw u Maieit Huping u la pynlong ka jingdawa ba ngin ïoh noh ïa ka Article 371, ha kaba ma ngi ruh ngi ïai bud dien ban ïai dawa na ka sorkar ïa kata ka Article kaba 371. Ka Article 371 ka dei ka aiñ kaban ïada ïa ngi na ki aiñ jong ka sorkar India, ha kaba dei bad ka jinglong trai, ha kaba dei bad ka rukom im bad ka khyndew ka shyiap, ki marpoh khyndew kumta ter ter. Ka Sixth Schedule ka dei ka aiñ kaba ai ngi ba ngin synshar hapoh ka sorkar Assam. Katba ka Article 371 ka dei ka aiñ kaban ïada ïa ngi na ki aiñ jong ka sorkar India. Mih mynta ki riew stad, ki riew shemphang, ki riew phong kut ïong, ki riew deng taiong, ki bym tip kaei ka Sixth Schedule, kaei ka Article 371. Ka Voice of the People Party kam ju khop, kam ju kham trai ba ka dei tang ma ka kaba stad, kaba tip lut. Hooid, ngi don shisha ki riew stad, ki riew shemphang. Kumba la ong u chairman mynne, ngi don ki doctor kiba bun, ki nonghikai NEHU, ki nonghikai college, kiba la shong thait da ka kam hikai college, kiwei pat ki riew rangbah. Ngim ju kham trai ba dei tang ma ngi kiba tip lut, kiba stad lut. Hynrei ngan ong ïa phi, ha ka jaitbynriew jong ngi don shibun kiba stad, kiba shemphang. Hynrei tang kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ki bym beit pat ka rukom pyrkhat, ki bym khuid ka jingmut ka jingpyrkhat ban pyndonkam ïa ka jingstad jong ki na ka bynta ka bit ka biang jong u paidbah. Hynrei tang kumno ban ïalam bakla ïa u paidbah na ka bynta ka jingmyntoi ka jong ki.